ka kynthei jong nga. Tu kiba na ka niam Khasi niam Tre bad kiba bun hi namar ka jingbun hi ki nongshad ka pyni ba ki la sdang ban ñiewkor bad kheiñ kordor ïa ka riti ka dustur ka jong u khun Khasi Khara. Ba la peit khyndiat ka madan shad, ïa ka madan shad ba la kham thap ngi shibun. To don ne em ka jingpyrkhat lehse ban kham pynheh ka madan shad ban wad kawei ki lynti. Ngi dang ïa ïit ïa ki lad ki lynti kumno ban nang ïaleh ban pynheh ïa ka madan shad namar ki la ïohi hi, u nongshad kum mynta ka sngi khatduh lei ki la nang bun bad ka jaka ba kin ïa shad ruh ka la nang kham khim. Te ngi dang ïakren bad ki bor kiba pher bapher kiba lah ban ai ki jingïarap jong ngi ban pynheh shuh shuh ïa kane ka madan shad hangne hapoh Lympung Weiking. Bad lehse ngi dang bad ha kajuh ka por na ka seng ruh ngi, na ka seng Khasi ruh ngi dang ïit ki lad ki lynti ban ïoh shuh ki jaka kiba kham heh ban ïoh ïa ka madan shad kaba kham ïar bad kaban kham lah ban lum shuh kham bun ki nongshad ha kajuh ka por. Actually, ka long kumne, ki nongshad mynta u snem wat ha ka sngi nyngkong ruh ki la poi 270, hynnin ki poi 529, bad mynta ka sngi te la don kumba 1500 ei ki nongshad. Te phi i hi na u snem sha u snem, katba nang ïaid ki por, ki sngi ki ïa, bad ka shni ka shad jong ngi ruh ka la nang heh, ka la nang heh, ki nongshad ruh ki la nang bun, ka la nang phuh ruh ka la nang phieng ruh ha kajuh ka por. Te kan kane ka ktien phira jong kane ka jingshad u snem, ka ju don em ka ktien phira na bynta ki paidbah? Ka ktien, ktien phira. Ktien phira. Ka ïa, na bynta ki nongshad jong u khun Khasi Khara uba ksoh ba bat ka niam Khasi niam Tre. Te kane ka shad ka dei ka shad kaba pynïajan ïa u bynriew bad la u trai nongthaw nongbuh. Te ha kajuh ka por long ha kane ka por ba ngi shimti kane ka shad ngi dei ban kheiñ kyntang bha ïa ka bad ba kane ka shad kan long kaba phuh kaba phieng bad kumba i la ong ba paia ba ngin ïaid ha kata ka tip briew ka tip Blei bad ka jingdon ïa ka akor ka burom bad ban pynphuh pynphieng shuh shuh ïa la ka lariti bad ïa la ka niam ka rukom jong u khun Khasi Khara. Barabor hi ïa ki nongshad ngi haba ki wan hangne ki wan ban shad ruh da ka suk mynsiem, bad ba kin hun mynsiem ban ainguh ïa U Blei Trai Kynrad na ka bynta ban ïoh ka bha ka miat ha une u snem ban wan bad ban ainguh ïa ki jingtheh sei jong u ba u la theh ha ki snem kiba la leit. Te ngi ïohi ba ki Umtohsniew ka jingshad Nongkiew, ki paidbah ki Shillong wan, Shillong sngewthuh ïa kata ka dei ki jong ka jinglong tynrai u Khasi. Phi don ban ong halor kane? Ngam da shai. Ki shynrang ruh ki bun, ki kynthei ruh ki bun. Kumba la pynbna mynta, ki shynrang ruh ki la poi 700 tam, ki kynthei ruh ki la poi 700 tam. Te hynrei ka jingïashim bynta jong ki khynnah kynthei, nga ban ong ki samla kynthei, nga ïohi ba ka la long kaba la nang kiew man la u snem. Te lehse ka dei kaba nyngkong hi ka daw ka dei ka jinglah ruh na ïing na sem ban pynsngewthuh ïa ki khun. Bad ka jingdon jong kine ki seng pyni kaba kyrsiew thiah ïa ki khynnah ba kin leit ban shim bynta. Bad lehse ba ka jingpeit jong nga ki kmie ki kpa mynta ruh ki la nang sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka culture la jong. Te ki khynnah kynthei mynta ki ïa mih shakhmat. Bad kynthei bad shynrang hi, ngam ong tang ki kynthei. Hynrei ki kynthei ruh ki la mih shakhmat namar nga ruh ki khun jong nga arngut ki shad. Mynnin ba ngi khlem ïoh ban shad ki la sngewsih namar ngi hap ban leit noh shatei sha ba ïap. Te nga i ba ka dei ka jingpynkhie im ïa kane ka jingsngewthuh ha ki khynnah, khamtam ha ki kynthei, ba kin bat ïa la ka jong ka riti ka dustur, ka dei kawei na ka daw kaba kyrsiew ïa ki ba kin ïa mih paidbah shakhmat. Kaba nyngkong kumba phi ïa tip hi, ka jingïabud tyrneng ka dei kawei mo kaba pynhiar ïa ka riti ka dustur jong ngi. Hynrei ka jingshim bynta jong ki longkmie mynta pat nga ïohi ba la ka long ha ïing ha sem, la long ha ki seng khynnah. Namar borabor ha ki seng khynnah ki dei ki longkmie kiba shim bynta ban ai ka jinghikai ïa ki khynnah. Nangta ka jingdon bynta jong ki ha kine ki tnat seng kiba pher bapher ban leit kyrsiew ban ai ïa ka sneng ka khraw, ka la long uwei na ki synñiang kiba khraw bha ban wanrah ïa kane ka jingsngewthuh ha ki para kur ki para kha ïa ka jingkordor jong ka riti ka dustur ka jong ngi kaba ngi la ïoh naduh ba dang sdang hi ka pyrthei jong Khasi. Kiba sotti. No, tang kiba sotti. Te ha ki por kiba mynshuwa lei ka jingmut jong ka shad ka long ba shisien ba ki la sdang ban khie samla, la dei ka por ba lehse ban ïaluh samla. Te ki ïalam ïa ki khun ba kin shad ba hangto kan ki ïa ithuh ki ïa ithaw. Hynrei mynta lehse ka dei na ka jing, kumba ki ong ha ka ktien phareng ka revival, na ka jingsngewthuh kaba ngi sngew ba ka dei ka ruh kaba donkam eh ban hikai ïa ki khynnah kiba rit ruh. Te ngi ïohi mynta ba wat ki khynnah rit kiba dang 5 snem 6 snem ruh ki kmie ki kpa ki la wanrah sha madan shad. Kaba phi ong ka dei kaba shisha. Man la u snem ngi i ki nongshad ki nang bun, mynta ka kynti ki poi 1400, kynthei bad shynrang. Te na ka liang ka seng, lehse ngi hap ban shong ban ïa pyrkhat. Phi kane ka shad Weiking hangne kaba ngi ju tip lang ka shad Weiking ka dei kaba la sdang shad naduh snem 1911. Kata ka jingsngew ban rah noh shawei ruh ka don hi hapdeng ki para ruseng, hapdeng ki nongïalam, ban ong ban pynlong shawei pat. Lehse ka por kan sa ïalam ïa ngi, kan sa batai ïa ngi, lada ka nang heh, nang heh, lehse ngi hap ban ïa shong, ban ïa pyrkhat, ban wanrah ïa ka jaka kaba kham heh, kaba kham kylluid. Sa kaba ar ruh ka long ba ngi kyrmen ïa ka jingpeit lang jong ka sorkar, la ka dei ka sorkar jylla ne ka sorkar kmie. Lehse ban wanrah ki infrastructure hangne. Lehse kum ki jaka shong, ki gallery, kine kitai. Lada ngi ngin lah ban ïoh ïa kine ki jingïarap na ka sorkar kan bha shibun eh. Ka kmen jong khun Khasi Khara, ka shad Khasi kaba nga ong, ka dei ka shad don burom don akor. Ban sah don burom don akor ka ri bad ka jaitbynriew. Te ha kine ki por bad ki juk kiba mynta, kiba bun ki briew ki la bynñiaw ïa ka jinghiar dor jong ka akor. Te lyngba kane ka shad, ka khubor kaba nga kwah ban ai ka long ba ngin ïa ri ïa ka akor ka burom. La kynthei ne shynrang, ha phin ïohi ha ka dur jong ka shad ki kynthei ki da pyndem ïa u hynñiewmat. Ka pansngiat kaba ki deng ka dei ka akor ka burom jong ki shimet bad jong ka ïing ka sem bad jong ka ri hi bad ka jaitbynriew. Ki long shynrang ruh haba ki shad ker pyllun ïa ki kynthei ki dei ki nongda ki nongker. Ngi kwah ïa ki long shynrang ba kin long ki nongda ki nongker ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kane ka dei ka khubor na ka shad Suk Mynsiem mynta u snem. Ka lyngba ka jingïashim bynta jong ki nongshad kynthei bad shynrang, ngi i ba ka jingkyrmen ïa ka seng hi baroh kawei bad ka jingsngewthuh jong ki parakur ki parakha ïa kata ka lariti, ka tynrai bad ka niam jong ngi khun Khasi Khara lyngba kane ka jingwan shim bynta jong ki ha ka shad. Kawei ruh nga kwah ban ong hangne, ym dei tang ka seng kmie, ha kine ki por ba mynta ki tnat seng bapher bapher ki pynlong ïa ki shad ki kmen. Kane ruh ka la dei kawei kaba pynlong ïa ka shad suk mynsiem hangne hapoh Weiking kaban heh. Ngi ïohi pat ïa ka jingïashim bynta.